Ka khubor jang ka jingsha dong wei ut khot ka Neutrep Integrated Territorial Organization hitu kala pensmiet bat penpar yang kriat iki pat ba ka jela. Kani ka jinja bashir khai kala ja ha ka miet jaka khandai tarik ulber ar hajar ar phulai ha ka shnong so shri mukhla ha ka bala keno ba arngut ki brio ki bala tip kerteng kum udamut bang bad upalmon sari kila thmu ban shim ya ka jing em jong u Solomon rambai. Nakaliang upara jong ba Solomon upin biang rambai ulalek ban ujor da ke ijahar persha yakini ki arngut ki brio ha umulong police beat house ha ka ba ulayet hu ba ha ka khandai tarik ulber arajar arphulai ha ka por kumba nyusteng janmien udamut bang bat upalmon sari ki badena ka shnong lat mukhla West Giant Hills kila dong ya u Solomon rambai na ki benta ka khpo hamukla so shri hadin kani ga jingja lapan kitno yu ba Solomon she Jowai KGP Hospital banyo jing sumar lengba ki riu shum kabu lani kita ki riu ku bom don su kata ga jing ya tiblem hakim lang salang ki penkela penban ya kari tibri tu blai syakari tib suci krai yidan hangne kongki dekot jong gajat beriu kiba sim majigi klei ban kentiu kon rong damata kalawai jong ki khon samla jong kari bagajat beriu hanre hadangi phai bat hagawai kabanta don pat ki perdok prasnam jongi kibala yaw kata jingmut berkat kibala persyang ban yalam ya kari gajat beriu ki simbat da kumbai kiba persyang ban kedeukti kiba persyang ban kena kiba persyang ban simbat da kumbai ba ni kiba yakhi yaksar nabata kadaba kimat kejora jonggeri baji meriu teng gilong penban kilang kenya jonggeri baji meriu nama blai ingong kini kentin gilong lang kenya gili i bah kini ki port sedin dangshen collection arja fly kadang syukut Andre ngili iba don pat kijaj benreu lani kumbun syuong no ba ki bakam yildi bigidi kinong yalam jonggari ba kijaj benreu kila persyang ban kedeukti kila persyang ban wan kita kelat lenti kumdo ban yuroy ya kata hok lombe manreu langba kata gajing sim kabu jongki haki benta ki ba pher khamtam ha kata political career ki jongki hadre ngi kumki kita kis riurang ba kiba sim ke jinggi klei mata kalawai berkadau ba jonggeri jai meru gim sim na song thai ka korwa ka basai nagaleng jongi kum nengalam kiba dang jinggi klei samla bagi dekhot jong ka perdok persnam jong beri nutrap tangkawai nga ong ba ka korwa ka basai syakino gino kikenhun lani syakino gino kiba kiriu simat kiba persyang ban penlong langkanya ya gede khot jonggeri beriu tu ai ba ublei wastat un sim bat un sabishar kini ai berokoi bat ai ba ki ai ki jingle bat ki jing mudur bat ki jing persyang jongki ban yoroi ya kata hok long beri man beriu ublei un kat bat ni bat ke dekhot ban wai bu jong jaj beriu ke beriu no trep